Lately ki New York TV Hebrew ki bahaya Israel kila ajinya tu bak Israel Defense Force IDF kadang pun kere ban sedang biang ya ka jinge le Persia ya ka Iran hadin baki jinge keran jinge su apodeng ka United States bat ka Iran kila kelon ki kubor ki tu bak ade ka jinge pen pau kala pendai bak jing pen mi kubor pai ba ka ba lapen be lang da ki he sipai ha ka sni blai ka jinge pen kre kawan po sitayo haden ba ka jinge kot jinge set ka ba artayo ka balapan bay dak Pakistan kadang susdang kane kawan ro tang haden sisngi ba ka jinge kran hapen ka US bat ka Iran ha Islamabad kim shimla poi sha kano ka jinge te bat pen kot sundon ya ka thma Middle East ka stop sngiu blay ka website kubor Ynet kala ai kubor ba ka Chief of Staff jong ka IDF Eyal Zamir ulap tha ya sipai ban long ha ka jing pun kre ka pejur bat ban pun kre ban sedang biang ya ka jing ele Persia ya ka Iran hadin kane ka channel 12 kala ai kubor ba ka IDF kamde tang ka badang pun kre ban sedang biang ya ka thma anre ka tang pun kharo ya ka jing her thma kan san na Iran sha Israel katba ka kan la ai kubor da ka ba kadau ya we u he sipai boong ba ka Israel kala ban sedang biang ya katma Persia ya ka Iran namar ba katma ka mensua kala pen kut kloi palat bat klem dala bat penbor ya ka Iran halor ka bentan nuklear bat ki missile ballistic ka kubor ka long ru ba ka Israel kadang ap ya ka rain of president ka US Donald Trump bat sedang biang ya ka jingele ada perlang biang ya katma ki sipai ken persyang ban penbor ya ka Iran beda ka bahyar tma ya ki benta boarding bat ki benta boarding jong ka ri ka channel 13 ru kala ai kubor ba ka jingpen kre jong ka IDF kala hukum ban pen kre mardor ban sedang biang ya ka jinge set wala ka IDF kampat ai jingken tho lor kini ki kubor Henry ak tayo ko baladap abau Zamir ulai jingo sha Southern Lebanon ulong ki sipai ki lapun kre ban lai biang sha ka jinge le Persia ya ka Iran da ka bor ka pura la daron kam ha ka no por kublai shibon